Sha shnong Jowai. Wai mynta sha shnong Jowai peit. Mynta la poi sha jaka shooting mo. Bad ne actor ba pawnam bha na Jaintia Bah Sam. No. Biang ti. Biang biang ha. Te nga dei u phan jong i. Phan ba heh bha jong i. Amazing. Wah. Te peit shibit ni peit kai ka music video ML04 mo. 04 ha. Oh, good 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 to. Phin sa hap ban peit na kyrteng channel mo to. Em jong u to polo jong nga tip. Ai Thuh. Channel yong i yong u. Oh, ne kyrteng i Thuh nongrwai chithi ne. Best friend ne. Peit kyrteng channel mo to. I Thuh Bha Sumer. I Thuh Bha Sumer. Oh. Kyrteng channel kum kyrteng hi. Kyrteng hi. Oh, biang bro. Amazing. Ne wei dei wei ba pawnam bor iwar ni studio ni Bah Amos mo. Bah Amos peit. Ïakynduh shi group sendon ne. Ïakynduh ne. All in one. Ïakynduh ne bad Jaintia bad ki War Khasi. Amazing. Mo bad War Khasi Jaintia best best ïakynduh lang. Peit la ïa shoot ha kane ka jaka kin sa shoot shibit. Oi. Ade ka jingïanang peit. Ki buh da ka tube napoh kat shyiap. Ki bias tat ha la kine ki briew shane. Adi. Une u security shyiap imat. Kumno? Khlaiñ. Haba bam kwai ong da poi sa jaka ki briew. Peit plastik kwai. La jumlin ban, la jumlin bha ban. Lait khuid ha la shnong la jong. Haba poi jaka jingkiwei da kiwei ki bret makna ruh. Wan ym ju bret. Phi ban thep hapoh pla thik thik. Amazing. Nang burom ïa ka mariang. Burom ïa ka jaka jong ki briew. Phi dei ban don kata ka discipline ha lade. Ish, i pang leh jaka da snam da kane peit. Ish. Oh, bam ni ba ma. Adi leh. So, i Thuh ïa phi. Oh, peit ïa phi di ba la ing butu kang Pushpa tu ka. Kynmaw da film Pushpa. Tu ba long pulit. Pushpa tu. Thik i kumto leh. Oh, dei phi. Oh, phi. Mynta phim ak film shuh. Ne kan mih ka balai ne. Dang pynkhreh hi. Oh, dang pynkhreh. Best, best leh to am ngi sa peit mo. Te building ïa te dei ka Jowai kata. Hane ki shooting mynta ka sngi. La leit phai noh mo. Ada shoot ïa katu ka ML04 music video. Ka sor ki nong Jowai. Tu ka dei ka music video ba thymmai kaban ba kin sa pynmih shen. Ka kyrteng jong ka jingrwai ka dei ka 04 West Jaintia. Kaba kin sa pynmih ha ka Ri Wan Mi Dkhar channel. To sngewbha ïa rap lang, ïa rap share lang, subscribe lang ïa i, khnang ba in ïa kiew lang, ïa ai mynsiem lang. Tang ba wat klet ïa nga ruh. Te mynta nga la poi ïing. Te nga ai khublei ïa phi paralok baroh khoit. kiba ju kyrshan ïa nga. Amazing. Namar mynta tang hapoh ka shi bnai ka la tam ïa ka 30,000 subscriber lyngba ka jingkyrshan ba ïap jong phi, lyngba ka jingïarap lang jong phi. Bad katno nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haba ïakynduh bad ki nongrwai kiba paw na Jaintia Hills, bad actor ba paw na Jaintia Hills, bad videographer ba paw napoh Ri War, bad ki YouTuber bapher bapher kiba ngi la ïakynduh lang. Kane pyni ba ma ngi ki Khasi ngi dei ban long ïatylli. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, u Diko, u Lyngngam, lada ngi don kano kano ka sap, don kano kano ka kam kaba ngi dei ban ïakyntiew lang, ngi hap ban ïakyntiew lang khnang ba ngin jop ha kino kino ki liang. Ngin ïa pyni ïa kata ka jinglong ïatylli jong ngi kawei. Kawei ka jingïatylli jong ngi bad ngin sa jop. Kumba long lem kiwei kiwei ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Peit ki kiew shai shai shakhmat. Namar kim ju don kata ka ïabeiñ ïakhoh. Kim ju don kata ka jingïapynduh mynsiem. Baroh ki sap ba U Blei u la buh ha u briew, u ai ka sap kaba bha, ym ka sap kaba sniew. Um ju ai re kata ka sap tuh, ka sap thok. Um ju ai re kata ka sap beiñ briew, ka sap lorni briew, sap bishni briew. Namar kito kiba don kata ka sap kaba long kumta, ka sap sniew, kito kam dei re ka sap. Ka dei ka jingtim. Ka dei ka jingtim. Ym dei re ba tim u briew lane U Blei. Hynrei ki tim da lade ïa lade. Ki don la ka jong ka sap. Hynrei kim pdiang, kim pyndonkam. Haba khadduh ïa kiba pyndonkam, ki beiñ ki khoh, ki ïaleh ban tan, ki bishni ki pihuiñ. Lada ki ïoh lad, ki kwah pynban ban klun lut ïa kato ka sap jong iwei pa iwei, jong kito kiba trei hok kiba don sap. Na kata ka daw sa mih bun ki men bamsap hangne hapoh Ri Khasi jong ngi. Bad ki kloi ruh ban rkhie beiñ ïa kito kiba pyndonkam hok ïa ka sap la jong. Namar nga lap ha kawei ka jingjia, nga ïohi ïa uwei u khynnah ba don sap bha ban shad. Te bapli ym ïoh jaka re ha ïing ha sem, ym ïoh jaka ba duk te ma bapli. U practice shad ha madan. Ha madan te kita kiwei pat ki briew ïaid na to. Ki ong ani peit shiteng khlieh. Ki ong shiteng khlieh. Dei kum kine kin kita ki men kiba pynduh mynsiem. Dei kine kito kiba pynduh mynsiem ïa kine ki briew kiba don sap. Ha jaka ban ai mynsiem, ban kyrshan lang, ki pynduh mynsiem. Kum nga pat haba ïohi kumto, don ka jingktah. Poi sha shnong la jong, pan ka ïing shnong na rangbah shnong, rangbah shnong ruh babha. Da baw syndon, thied ka bol. Nga thied bofar batat, thied guitar lai saw tylli. Amazing. Khot training syndon ïa khynnah, khot volunteer ïa paralok. Kiba don sap ha kito ki lain, kiba nang ban tem, kiba nang ban shad, ki nang ban rwai, ba kin hikai ïa kito khynnah kiba don sap, kiba don interest. Kito kiba nang ïalehkai football te, thies. Kata nga hikai syndon bad kren English ruh. Khnang ba kin ïa sngewthuh ïoh. Kumno re kumno ïoh. Ki poi ha ka stage kaba heh, ki hap nang ong ban kren. Da broken kum nga ruh hikai broken lang beit shito la sngewthuh la biang. Amazing. Ki English, English is just a language. Ka dei tang ka ktien te. Dei talent is talent. Ka sap, ka sap hi. La ha kano kano ka liang, to ngin ïa ai mynsiem lang, to ngin ïa kyrshan lang. Khynriam, Pnar, Bhoi, War, Maram, Diko, Lyngngam, wat nym peit khmat ïa kita, ngi dei hi ki Khasi. North, East, South, West, Ri Khasi is the best. Ngi dei ban kheiñ kaba biang tam, kaba bha tam, kaba best tam. Ba ngin pynmih ki soh kiba thiang napoh ka ri jong ngi.